ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post-MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabenta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kasang Hinyotrab Youth Council Mautharashan Circle haka arhoy trik jleo arja afsaw hadiyan bagalayo padang ya kajing ujing nam ni pajba ka than halo kajing ka bagi pajba ke kendu habaki leidon kam haka bang nong kondong kabadon hamar kasa wood kala lei banya kendu yo branch manager jong kate ka bang mana kajing lei ya kendu kasengal IT ru da kajing tho how branch manager habai kran hadiyan kajing lei ya kendu yo branch manager u president ke HYC Mautharashan Circle u samla shembor langren ula kentu gi bor bali khmi bagian sim khia da bapen biang no mardo dia kajing duna jong kinong trei hakani ka bang khanang bagi pajba gin om ma chu ya kajing bagi lei kendu ulo ongru baka sengkan om song klikti hande ka nyai budi nya ka kam na ka benta kajing baha jong ki pajba ka than hadin ka jing ot jing nam jong ki pajba nong sinong jong kene ka than markasa Eastern West Kazal District halor ka jing ka baki kendu hapo hang ne hapo bang nong kendong hang ne hapo markasa branch tinagalian jong ikum kasang hadin bagi leyo ya kene ka jing ot jing nam bat ke jing ke jong ki pajba ki bagi kendu na kapor khamtam ki nong kendong ki ba jangai ki ba sa jangai ki snong ki ba per ki wan ia ka ban pendap wan don kam hang ne hapo bang markasa te namar ka jing duna jong ki nong tre jong ka bang hang ne hapo markasa ka penlongi pajba bikin syam jing kata kadai ki jing ki ba kongsan hadu kata ki pajba na ki snong ki ba per ki mat ya ki jing kaban kong kadai namar ke jing duna jong ki nong tre hapo hang ni hapo bang markasa tenagalian jong ikum kaseng ngi klam song klikti bi sim khia yang ne kam but mentagasi art poetrik June arjar pusau ngi wan ban ya kendo ya u brand manager jong kene ka bang hang ni hapo markasa ban ice non da jing tho ban tip ya jing sha hatu kene ka jing baki pajba ki ya kendo kadai nakai kado nagalang jong brand manager ke jing kendo ke jong ubat ngi ula kubur baka jing sisa ka jing duna jong kinong tray hapo kabang hadu menta kabang kadon tang laingot bat ladang ini unujor ya ki senong ki ba syania ki pajba ki ba wan bandon kam ki badon bang account hang ne hapo bang markasa ki senong ki don sibon ba iwan ya bandon kam ladang ini kran hagib dai bat ke jing update ki passbook hapo hang ne kabang let's say kadai ka wei ke jing ke baki pajba nong sisnong ki kendu na kapor sa kapor ti namar kata nagalan jungi kum kasang halor kene ki jing por ki badai pe jong kene ka bang kin subai ban sim khia ye kene ka kam ban sop no ye kene problem yang ban nagalan jungi pajba ki kendu kum ki pajba nong sisnong jong kene ka dong ka than mar kasahi par kawai tinga tharai nagalan jungi kum kasang nang buddin ye kene ngim song klikti nang buddin nang ni sakmat ban panti kana ban ngikarpat ki bor ki badai pe khamtam napo head office lengba u general manager regional manager bakin subhaya ban sim khyak loi ban pha briu sisu kinong trai hapo hang ne hapo bang markasa khnang baki pajba nong sisnong jong kadong bat ka than kila ban wen ye ke jing ya ka bai kendo na ka bai kapor sakwe kapor